Priti, phi bhabriew bha phi mo. Chach phi Ricky, phi la shu ong kum ka dur jong nga bhabriew te. Shisha kein ngam thok re, phi bhabriew bha. Kumta se. Hooid kein, phi tip nga lei em, dang ïohi dur khmat jong phi. Nga sngew wat ka sngi kaba ai jingshai ha ngi ruh. Nga sngew ba dang shai dang phyrnai dur khmat jong phi te Priti. Kata te phi Ricky, kam lah phi ban long. Ka long, balei kam long? Kumno Ricky ka lah ban long? Ni phi te, kumno phim tip katu nga la ong ruh. Kumno kein ngan tip? Haba phi ruh phi pynïahap ïa nga bad ka sngi te. Hooid, nga pynïahap ïa phi bad ka sngi, namar phi tip Priti, balei nga ong kumtu, namar ba nga itynnad ïa phi te. He, kumno phi ong? Hooid, ngam kren kai, nga itynnad shisha ïa phi. Naduh ka sngi ba i nyngkong ïa phi. Ka dur khmat jong phi ka wan paw beit ha nga bad miet bad sngi. Namar ka dur khmat jong phi ka la khring shisha ïa nga. Ricky, balei phi ong kumta? Ka mut phi itynnad tang ïa ka dur khmat kein, ym ïa ka mynsiem. Priti, haba ïa ka dur la itynnad te, ïa ka mynsiem me te phi nai kren shuh. Tip shuh phi Ricky, pyrthei mynta te ka rukom kren la long beit kum katu ka dit kaba lieh beit haiñ, ka bym don jaboh shuh. Hynrei ka kam pat la long thik kum utu u ksew uba leit kat shaba ïohi sha ïing doh thymmai. Ani, phi la shu pynkup jubor phi kita kiei kiei baroh. Khlem ïahap shano shano ruh. Ïahap, balei ym ïahap, namar mynta lei la bun sa tang kiba thok suda. Ka dei kata te, tang ba nga te ngam ju mlien phi ban thok. Don bok ba phi long kumta. Sa nang ïai long shuh shuh kein ma. Ngan ïaleh ban long beit kumta phi Priti. Tang ba Priti, to ong se, phi lah ne em ban pdiang nga kum ba ïeit jong phi? Namar nga te sa shisien biang ngan ong ïa phi, nga ïeit hok ïa phi naduh ka mynsiem jong nga. Ïa kaba mynta te Ricky, wat nym sngew ei ei. Ngam pat lah ba ngan pdiang namar nga dang mut ban leh bha shuwa ïa ka jingpule jong nga. Balei ko Priti phi ong kumta? Ka mut lada phi treh ïa nga, ka mut ngam shah shuh kein ban pule ïa phi. Em phi Ricky, nga khlem mut kumta te. Hynrei ka eh pat em ïa ka jingpule? Kam eh phi Priti, lada phi nang ban bate ka por te. Ïa kaba mynta te Ricky, ngam pat lah phi ba ngan pdiang. Ngin sa ïa peit pat hadien mo. To phi, nga ruh ngam pat da kyrkieh. Ngan ap beit ïa phi haduh phin da ai jubab ïa nga. To kata, ïa ngin ïa leit noh shuwa. To ïa kata. Eh, me leh aïu lei? Nga song ka na, me wan na. Nga wan na nang ma. Eh, me kyrkieh na kumno? Kyrkieh than hi re ma. Ta na me song ka sa ta. Ta ma kata. Ricky, kumno lei mynta me la ïalang na, kumno bad i Priti? Em ma, me im pat treh. Namar i ong in hap pyndep shuwa ka jingpule me. Ta ka daw me im pat treh ïa nga. Uf, jynjar me dei. Balei mem ong pat, lada me ïalang ruh men pynthut ïa ka jingpule jong i. Nga la ong ma ha me. Tang ba i ong ïa nga, ïa ïap, ka por kan sa batai. Tip shuh me kata te. I don samla shawei pynban lei. I ong ïa me kumta. Em ma ha me. I Priti te ym long ma kumta. Hu, tip shuh me Ricky kata te. Mynta te bun ba simple and fresh, dangerous na hat te ma. Ka dei me kata kaba me ong. Tang ba nga te me nga ïeit shisha me i. Naduh ka mynsiem jong nga. Nga kloi ruh ban ap ïa i. Namar ka por ïa nga ruh kam pat dei me. Nga sngewthuh Ricky kata. Tang ba ngan ong ïa me ba mem dei ban shaniah than ïa i. Bad wat nym theh lut ka jingïeit jong me ïa i. Hynrei kaba kongsan ngan ong ïa me ba me dei ban duwai ha U Blei khnang ba me i in sngewthuh ïa ka jingïeit jong me. Ïa ka jingduwai lei te me shuwa ban thiah nga duwai beit. Ngam ju klet ne wat tang shisien ruh. Kaba heh ne kata lei te. Tang ne kata ngan dukan noh sha nga, ngan sa ïakynduh pat. To me, khlem lah ba sngewthuh me dei ka por ïaid shait shait. Ka daw me, ïa ngan ïaleit noh. To ïa me kata. Hai ni cha, ei kne. Shu donkam ïa nga mirit phi Ricky, phi pat shen balei? Ngam donkam hate haneng phi khyndiat. Phi te mo, ba shu bun kam beit. Leh kumno kine sha, haba shah ka kam te em ban se. Ka dei kata, tang ba dei jait briew ba smat hi phi te. Phi lah shu ong kata lei te. Em Ricky, phi te phi smat shisha hi. Te phi nai roh than re ba khloo sa nga pat. Nga te ngan ïaroh beit namar itynnad te da phi khloo. Te phi ni sha la biang. To kata Ricky, map mo lada nga kum kren bakla ïa phi. Ni phi bieit ni sha phin bakla ïa u hi. Em, nga shu ong kein ïoh nga kum kren bakla ïa phi. Te phi ni sha la biang, ne ne shuwa nga mo. To kata Ricky. Hello. Hello. Ricky, nga mut ban ong ba phi lait ne em ban kynduh ïa nga lashai? Oh, ai nga lait pyrti, hai ma pyrti. Te sa wan beit phi hato kajuh ka jaka ba ngi ju ïakynduh. Oh, ito kata pyrti ngan sa wan. Oh, ito bye. Oh, ito bye. Pyrti, sorry mo ba nga kum slem. Ym lei lei phi Rick, tang ba phi la wan ruh ka la biang. Khublei shibun kata, te phi mut ong kumno Pyrti ban kyrkieh ïa nga mynta shane? Ricky, nga mut ban ong ba. Ba phi la pdiang ïa nga? Em, kam dei kumta. Nga mut ban ong ba naduh lashai nga hap ban leit pule noh shabar. He, kumno phin pule noh shabar? Hooid Ricky, nga hap ban mih noh lashai hi. Nga mut ngam ïoh kynduh shuh kein ïa phi Pyrti. Hooid kein, ta ka daw nga ruh nga sa phah wan kyrkieh ïa phi mynta shane ba ngan ïathuh ïa kata kein. Ricky, balei phi ïam? Em phi Pyrti, ym don ei. Hynrei nga sngew khynjah kein lada phi leit shatei te. Namar nga ïa phi em Pyrti, nga ïeit hok ïa phi naduh ka mynsiem jong nga. To Ricky, nai sngewsih than re. Nga ruh nga ïeit ïa phi. Tang ba ïa kaba mynta te nga pat lah kein ba ngan pdiang ïa phi. To phi Pyrti kata, tang ba nga la rai ban ap beit ïa phi haduh phin da pdiang ïa nga. Namar ngam kwah ban shu lehkai ïa ka jingïeit kaba nga la ai ïa phi. Hynrei nga kheiñkor ruh ïa ka. To kata Ricky, ngan sa call ïa phi teng teng lada nga ïoh lad mo. Hooid to Pyrti, tang ba lada phi wan na te te sa pdiang noh kein ïa nga mo. Hooid to, bad phi ruh sa pynduwai lang kein na ka bynta jong nga mo Ricky. Nga lei em Pyrti, ngam ju klet ban pynduwai ïa phi man ka sngi. Biang Ricky kata, to ïa kata ngin ïa leit noh, sa ba ngan hap leit lum kitar kitar ba ngan leit noh lashai. Biang kata Pyrti, tang ba katno baje ei pat phin mih lashai? Tharai kumto 1 baje ei tharai Ricky nga hap ban mih. To kata, ngan sa wan kynduh ïa phi lashai mo. Hooid to. To ïa kata ngin leit noh. Ïa. Te Pyrti, kumno pat phi ong mynnin ban leit 1 baje? Em, namar ba kali ka mih 4 baje em te nga leit noh shen 4 baje kein. Oh, ta kata mo. Hooid. Te to phi Ricky, tang hangne la biang katei ka kali kaba nga mut ban leit. Oh, katei. Hooid. Te to kata, bye, ngan leit noh. Hooid to kata, tang ba sa minot ba jingpule mo Pyrti. Hooid to. Bad sa call ruh ïa nga teng teng mo. Hooid to. Bye, Ricky. Hooid to, bye kata. Bye. Ricky, i Pyrti ym don leit shane? Ïa me. I leit shane leit? I leit pule shabar me ïong. Uf, ta te me Ricky, ym long me. Shim la leit shabar te me, i la ïoh beit duh ba shathie te me. To mong ha me wan ong kumta. Namar Priti ruh i ïeit te me ïa nga. Hynrei dei ba dang don jingpule me, ta ka daw i ong ïa nga im pat kwah. Nga te ngam ju shaniah me ïa kiba kren artatien ïa nga. Namar ba nga la ngat me shisien, nga long kum i Priti hi. I ong ïa nga ïa ap sha ïa ap. Tang ba dei ba i dang don samla shawei me. Ïa nga i shu buh spare na ka bynta jong i, ynda i la ïalait ba utu uwei in sa wan sha nga. Tang ba nongbok me nga la kut da tip sha ban jia kiei kiei baroh. Nga sngewthuh me me ïa kata. Tang ba nga ngeit ba i Priti in ym long me kumta. Namar nga shaniah te me ïa i. To, don bok me kata. Hai Ricky, ha mi phi leit ïing to? Ngi shu shongkai phi Nisha. Te phi pat shaei phi mut leit? Ngam leit ruh phi shaei shaei ruh, nga shu ïaid kai kumne. Oh, kumta mo. Te leh shongkai shuwa shiphang, la slem ïakynduh shuh. Te kumno phi kham leit shaei shaei ruh? Em phi, nga kham leit re mynta sngi ba sngewthait. Te kumno i leh style ba pat dong? Ba khriat te ta ka daw nga shu phong sah. Ame, Nisha, am diat ma don ba call ïa nga. Tam, eh. I Ricky te i bun kam bha mo ha me. Hooid kan Nisha. Me don por te tang ban shongkai ruh. Hooid kan phi. Eh, ha me, i Ricky la don samla ne mynta? Em phi Nisha, ym pat don. Oh, kumta mo. Hooid kan, balei phi kylli kumta? Nga shu kwah kylli, ym don ei ei. Tip shuh, shisien ba la kylli te, la don beit hi kaei kaei. To phi nai nang than re phi ruh. Em phi, ngam nang re, tang ba nga shu ong. To phi kata ha me, ngam bun ïa shre, ngan ïaid noh shuwa. Mynno hi nga bat ïa phi, ha ma kti nga thap pla mynne phi. Mynne dei ba phi bat leit te ngam ong hi, ngan leit noh, nga ong shu palat ngan leit noh. To phi kata nga shu tyrkai. To phi sa nang shong phi ma. Hooid ta. Nisha, leit nani? Hooid me, balei me slem pat? I call Priti me ta ka daw. Oh, kumta i ong kumno lei? I ong kumba ju ong hi. Ba kata me i ong kumno? I ong kumtu hi me. I ong ïa ap ka por hi ka sa batai. Oh, te lano in sa wan pat lei shane? I ong la shim tiew hi in sa wan noh. Te don bok me kata. Hooid me. Nisha, shaei phi mut leit mynta pat? Nga mut leit noh sha ïing. Oh, kumta mo. Te ïa kata ïa shongkai shuwa, phim kyrkieh em? Em kyrkieh re, biang hi. Nisha, nga ïa shah tlot bha ïa phi, balei phim khlaiñ bha re ne? Nga khlaiñ phi ïa me. Kumno i bun jingmut jingpyrkhat bha pat ba peit ïa phi. Balei jia ïa ka? Ngam don ei phi ïa me, hynrei nga shu sngewthait mynta ka sngi. Te i Ricky shaei pat ha me? Utu te phi Nisha, naduh mynne u la shu kyndeh beit namar ba i Priti im wan shane em, ta ka daw. Kumta seh ha me. Hooid kan, nga tharai mynta ruh u la leit shaw i ban. Oh, te ha me long kumba nga shu kylli lorni, i Ricky la ïalang bad Priti. Em phi Nisha, um pat ïalang re. Hynrei ma u pat u ap sah beit ïa i. Tip shuh ma i pat in don jingsngew ne em ïa u. Ani sngewsynei man i Ricky kata. Hooid kan phi, ban dei nga te ba nang ap te ngam treh phi. La ba wad shuwa da kawei. Ban ïa phi hi te, na ïa kren hi kan ïa kita kita. Te nga ngam ju shaniah te ino ino ruh namar ba ki briew mynta kiba thok suda. Ka dei phi ha me kata ba phi ong. Nisha, balei ma phi kylli bha ïa u Ricky? Nga shu kwah kylli, hynrei ngam don ei ei. Ngam ngeit phi mem don ei ei te. To ïathuh seh Nisha, ïoh nga lah ban ïarap lem ïa phi. Ngan ong sa kumno kan ïa me. To ong la ka ong phi Nisha, sa leit ïohi sa ïa nga ruh. Hooid to ngan ong. Phi tip ha me, nga ïa Ricky em, naduh mynshuwa nga la ïeit ba itynnad. Hynrei ngam nud ban pynpaw namar ba kam dei ka kamram jong nga kum ka kynthei ban pynpaw ïa kita. Nga sngewsynei ïa phi Nisha, tang ba ka long kaba eh pat ba u Ricky un sngewthuh ïa ka jingïeit jong phi namar ba ma u u la ïeit palat ïa Priti. Hooid kan ïa me, kaba eh bha tang ba ngan shaniah ha u ban jrong ba un pynïaid ïa ka jingim jong nga. Namar ba ngi ki briew te ngim lah leh ei ei. Kaba dei Nisha kata kaba phi ong. Ta ka daw nga ruh nga aiti ha u ban jrong ban pynïaid ïa ka jingim jong nga. Tang ban ong ha phi, lada phi ïeit shisha ïa u Ricky em, phi dei beit ban pynpaw. Wat lada phi long ka riew kynthei ruh, hynrei ïa ka jingïeit te ym don kynthei ym don shynrang. Bad ruh kam sniew lada phi pynpaw ha u, namar ba phi ïeit ha u te. Khnang ba phin suk ïa Nisha lada phi pynpaw ha u te, namar ba phin shu set hadien te kam bha Nisha. Ka eh bha ïa nga ban leh kumta ruh, ngam sngewnud phi ha me. Nisha, balei phi ong kumta? Phi hap ban pynpaw beit te, khnang ba ka mynsiem jong phi kan suk katba ka por ka dang biang. Ngan hap ban pyrkhat bha shuwa ïa kata te. Ka biang kata. Pyrti, phi la pher bha mynta mo. Em phi Ricky, nga long kumjuh hi. Shisha kein, ïeit ïa nga se. Imat, ym dei ba ngim ju ïakynduh shuh tharai hi Ricky. Ka lah ban dei kata. Tang ba Pyrti, ngan ong biang ïa phi sa shisien. Phi la kloi ban pdiang ïa nga kumba phi la kular. Namar nga la ap pynlynti ïa phi ïa kata. Ricky, kam long kaba suk ba ngan shu pdiang ïa phi. Namar ïa ka jingïeit ngim long ban lehkai. Balei phi ong kumta? Hato phi mut ba nga dei u riewkai ne Pyrti? Em Ricky, nga khlem don jingmut kum kata. Hynrei nga shu ong kein. Tang ba ïa mynta te ngam pat shu kwah ba ngan ïalang samla. Wat nym sngew ei ei mo. Pyrti, ngam sngewdang shuh ban ong kumno kumno ruh. Hynrei to tip pat ba nga ïeit hok ïa phi. Ta ka daw nga ap sah ïa phi. Hynrei ngam kwah ban shu kren kai ïa ka jingïeit kaba nga don. Bad Pyrti, nga la kohnguh ki jingong jong phi ban ap ïa phi. Hynrei mynta pat phi ai ka jubab kaba kthang eh ïa nga. Balei kein Pyrti phi long kumne? Ngam sngewthuh shuh, phi mut kumno tip? Ricky, ngam kwah ba phin sngewsih na ka bynta jong nga. Kan bha ba phin klet noh ïa nga bad ïa ka jingïeit jong phi ïa nga. Phi lah ban wad noh da iwei iba kham bha shuh shuh ban ïa nga. Namar nga ïa kaba mynta te ngam sngewkwah ba ngan ïalang samla bad no bad no ruh. Ngam lah phi Pyrti ban klet ïa phi. Namar nga ïa phi nga ïeit hok naduh ka mynsiem jong nga. Bad ngam thikna shuh ngan suk ka mynsiem lada nga ïoh da kawei. Namar nga la ïeit hok ïa phi. Hato phim don jingsngew seh ïa nga? Nga don, nga ruh nga shu ïeit ïa phi. Hynrei ban ong ban pdiang te ngam pat lah. Namar nga ruh ngam pat kwah ba ngan ïalang samla. Ngan ap ynda nga la biang ka por. To kata Pyrti, ka shong ha ka mon jong phi, nga te ngan ap beit ïa ka jubab na phi. Namar nga ïeit palat ïa phi. Ta ka daw ngam kwah ban wad shawei. Sa sngewthuh hi phi Ricky ïa kata te. Te ïa ngin ïa leit noh. Ïa. Ricky, me don shane mo? Nga la wan shi ïa me don. Hooid me, me don shane. Namar nga sngewthuh ïa ban shong ïa. Balei leh kumta? Em me, ym don ei ei me. Ngi sngewsih ba na peit ïa me. Em me, ngam sngewsih. Balei Ricky me thok? Nga tip te me kata shu peit ka dur jong me ruh ba don kaei kaei. Tip shuh me, me ngam sngewdang batai me. Shisha me Ricky, wat ym long kumta. To ïathuh mo jia ïa me, i Pyrti te i la pdiang ïa me. Ïa kata me, me nga sngewsih namar i Pyrti im pat pdiang ïa nga. Ha, kumno kumta? Sngap shane, ngan ïathuh ïa me. Ricky, kam long kaba suk ba ngan shu pdiang ïa phi. Namar ïa ka jingïeit ngim long ban lehkai. Balei phi ong kumta? Hato phi mut ba nga dei u riewkai ne Pyrti? Em Ricky, nga khlem don jingmut kum kata. Hynrei nga shu ong kein. Tang ba ïa mynta te ngam pat sngewkwah ba ngan ïalang samla. Wat nym sngew ei ei mo. Pyrti, ngam sngewdang shuh ban ong kumno kumno ruh. Hynrei to tip pat ba nga ïeit hok ïa phi. Ta ka daw nga ap sah ïa phi. Hynrei ngam kwah ban shu kren kai ïa ka jingïeit kaba nga don. Bad Pyrti, nga la kohnguh ki jingong jong phi ban ap ïa phi. Hynrei mynta pat phi ai ka jubab kaba kthang eh ïa nga. Balei kein Pyrti phi long kumne? Ngam sngewthuh shuh, phi mut kumno tip? Ricky, ngam kwah ba phin sngewsih na ka bynta jong nga. Kan bha ba phin klet noh ïa nga bad ïa ka jingïeit jong phi ïa nga. Phi lah ban wad noh da iwei iba kham bha shuh shuh ban ïa nga. Namar nga ïa kaba mynta te ngam sngewkwah ba ngan ïalang samla bad no bad no ruh. Nga la ong ïa me me ba mem dei ban shaniah than, ba wat ym ai than ka jingïeit kaba me don. Namar ngim tip te me mynta bun kiba shu thok bad kiba kwah tang ban shu pynbieit kai. Tip shuh me ha me, nga lei nga ïeit hok bad nga burom ïa i, nga kheiñkor ïa i, ta ka daw nga ïa ap ïa i. Nga dang pyrkhat lada i wan na te, in ai ka jubab kaba kmen ïa nga. Pynban ïa ai ïa nga ka jubab kaba sngewsih. To me Ricky, wat ym sngewsih than. Namar ba shuwa ban ïoh ka jingsuk te shibun ka jingeh ngi hap ban mad. Hynrei ngan ong ïa me pat ba ka jingim jong ngi ki briew umlieh ngim ju ïoh ïa kata kaba ngi thrang ne ngi angnud. Hynrei to tip ba U Blei u la mang ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sla pyrthei ïa kata ka shynkrung kaba u la buh. Ka dei ma me kaba me ong. Hynrei nga te ngam lah beit ban klet ïa Purti. Ngan ap beit ïa ka jubab kaba men ai ïa nga. Namar ngam pat shai ka jubab jong i. Bad nga ruh ngam pat kyrkieh ka leit ïing briew. Ka dei kata kaba me ong. Tang ba da husiar bha ïa lade. Hooid to ma me. Nga la sngewthuh ïa kita kiba me ong. To ïa me Ricky, me shong sngewsih than ne, ïa ngin noh. Eh, Ricky, Ricky, te ym dei Purti te. Oh, hooid dei me. Nga la ong ïa me me ba mem dei ban ïeit bad shaniah than. Te mynta te me lap ïa ka jingshisha. Hooid me me, ka dei me kaba me ong. Ap me ne ni kren nga lih. Kynjoh Ricky, kam myntoi shuh ïa me ba me leit kren ïa i. Em me me, ngam leit kren te me ïa i, khnang ka mynsiem jong nga kan suk. Kynjoh te me Ricky, kam myntoi shuh ïa me. Mynta lei ba i la don lang u jong ba ïeit, in ym sngewthuh ïa me tang khyndiat ruh. Ka bha ïa me ba men klet noh ïa i. Kam long te me kaba suk ha me ba ngan shu klet ïa i. Namar nga ïeit palat te me ïa i. Hooid, nga tip me ïa kata. Tang ba kata ka jingïeit jong me kan ym poi te me shaei shaei ruh. Kan sa kut beit tang ha me kumne hi. Men sa shu sngewsih beit marmarwei. Tang ba ha i pat kam don ei ei tang khyndiat ruh. Ka bha ba men klet noh shisyndon ïa i. Te mung ha me wan ong kumta. Kam long te me kaba suk ban klet ïa i. Katto nga la ïahap ïa i. Ngam lah te ba ngan shu klet noh. Chish me Ricky, te la ki jong ki khmat te me me la ïohi. Mem pat lah ban sngewthuh ïa kata. Em me me, ngam pat lah. Namar ïa ka jingïeit kaba nga don ïa i, nga la ai lut baroh. Ngam pat lah te me ban klet ïa i. Keiñ Ricky, la biang. Ngam lah shuh ban pynsngewthuh ïa me da kumno kumno ruh. Sdang ïa me, la leit. A balei ïa nga kumne? Ngam poi pyrkhat ba i Purti in long haduh katto. Ïa ka jingïeit kaba nga ap khmih lynti ïa i naduh mynshuwa. Hynrei ma i pat im don ka jingïeit ïa nga wat tang khyndiat ruh. Long lehnohei ka jingïeit kaba nga ap ïa i. Tang ba ngan leh kumno keiñ? Ngam sngew nang leh ei ei shuh.